Kani ka election MDC mta ka challenge ka Congress party haka jelang ka jongi ki nongilam haka state level hang ni hang tai le se ka don ga je jing bagla ban yalam ya ka party bat yaki party wo ka habon ra ya amendment juga siksidel nyapan husiar ba namar kala ban nang scam shu nang klan shu kala ban nang plot shu kalau ada ni simlut ni thilut di jaga hakakatan jong kata investment agency kemudian lese di jaga jungi harun pasti ken lut election district council kalong kebadan kambah nomor hangning yakren sepang kiriti ki dustur ki hok long try ki bang ju praktis bro kata tila dangim don hi kinong mi khamat ki bas ngothu ki bas sempang ki ba klan ka perkhat perdain lese kala aban fil ka district council Kaseng Kongres kaba lai tingku bat ki jing sengau diau hakini ki kendiat sedem ki beladep. Kalapin kre eledi banyakun ha ke jingjit ya ki nong mi khmat thamai sha ki district council ar hajar ar posan. Hatu keni ke election menta. Kala ne em ban pin idak ya ka bor jong ke Kongres. Ne kita ki jing mi no jong ki nong yalam bat kita ki jing bam yesu thu jing mut hapo jong kaseng kanang beteng. Yang yawat menta. Kaladon ko por minba kaseng Kongres kalalong kanong yalam kabaklan bor Meghalaya Henry menta kamlong shu kumta hadu katno kani ke election MDC kalong kabadon kam ban job nakabenta kaseng Kongres kabadangya exat ban pin im yalade hakajilla berhakunu kurukom pa ka Kongres kalaban wan phai biang shakabor Meghalaya menta ka kinti inya kren but working president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee iba PNSM iban pensyai kindiap halor kini kimat lingkong katnu kani ka MDC election kalong kabadan kam ban job ya kaseng Kongres ngalawan ong no kabadang ya excited ban pin imbyang iledi hakajela oi kalong jing sisya ba ka Kongres hakani ka MDC kaban salong shen ni haban exciting ya namar ngathai kumba pitip hi hoi central no doubt nila kham le bah makani kelas Lok Sabha election tenre jing dei bat ka state kumba long manta nilong very few tangi bei MLA mantangi don baro ni vileng do MDC ru kadon sang manga bat iba roni vileng do kani ka election MDC mta ka challenge ka Congress party bala kamu ba in come out with good number nang bang ila ban ron yak stip committee bat ban le ki ba kat kum ka jingkwa jongki pai ba jong ya rikasi kadi ka challenge yangi bagi di ban job khambun prikisit kedon kapor menba ka Kongres kalong kata kanong yalam ka bakhlan bor ba po ka jela ka jongi henry menta kamlong shu kumta mo kala ka basusi kamlong shu kumta kai ba pinki ya kita ki paya ki bas kem jong kaseng Kongres ngatrai ko ba baro ngitip hajing syah po Meghalaya kadi ka stronghold jong Kongres kibriu ya kata ki i bahai ka party Kongres kadaw kolong ba manu ba state hold it is Congress party manu ba ya ka sik sidil haka por jong Pandit Jawaharlal Nehru kadi ka Congress party kini ki babun ki major development apo city kidi jong Kongres nataw kadon ka jingkrshan ka ba rem ba jongki pai ba ya ka Kongres ni kata aku long i kumba haka jelang ke jongi ki nongilam haka state level hang ni hang tai le se ka don ga je jing bagla ban yalam ya ka party bat yaki party workers tele se kala pandai ka jing bomna jong ki nongilam haka jela ya ka party ke jongi handai da ki nongilam haka hapo ka jelang ke jongi kilong ki baklain kilong ki bas nguthu ki bala ban yalam ya ki
nong trai jong ka parti ha kalenti ke badai ngam it han ba tang na ka dau jong ka jing tlot ha ka sarkar pedeng le seng la manong ba ngindu ya ka sarkar jela jong ini Ti hakan ukur kam ba PUI ba ka Kongres kalaban wan phai biang sha ka bor kumba ka Julong. Kandian hakini ki sausan sinam riun news sinam adin baki pajba hari kasi kila experience ya ka sarkar bailam ka Kongres parti haki por ki barim bara ka por bailam de ki wei per ki parti nom jawar ka tangi ki parti kadon ka jinge per ka babun ba la pila pikir ni ka yo ka kot haka trai ka ta hayo hat haka di ka thet pitak linang ki nong yo ru la sekin ong bet haka por Kongres ka per sibun tikani ka pinlong ki briu menta bakin haban phai bangsha ka Kongres Tong yakran kandidat halor kita ki candidates ki ban yakun hakani ka election na ka Kongres ngai ibe pila penyang lang pila penmi ya kita ki kertong ki ba lakham yaw haka politics kuma ki ongmo dan kita ki barang thamai ru ka ek but tre kam hang ni bas em pi ngathai ya ngisu tho i ba hakanu kanu ka team idon kam combination jong ki barim ba jing batumai let's say na prengkini let's say la banong ba ngadi ba khamrim diat let's say ki barang thamai let's say ringa kren kumi ba ban pira ba semoit na po mulim di are so potential lepikani ba Jonathan Sim na po sorang kam kilong so potential ki bala ban tri kam pinang ta idon ki riurang ba kum na po mahoti ba Dominic Mensong bala song thai na kam batri habang rural bank dia kan iba ka jing tailang jong ki barim bat ki batmai ki bala yaw bat ki badang ki let's say kan irap sibun ban blend rang kanang bang ya ban ai ka batam ni pai ba kan nungut kita ki kertong lani candidates na kaseng Kongres ki bala ban job let's say hakani kenti ngi kmenti bala kum ngin cross ya ka sanpau person ha district council kan ka election menta ki don alp khundai ki ban ya simbenta ha election let's say dangi job khan riu ni la ban form ya ka accepti ngi tingi kmenti bala kum artist khan riu sanyang ngin yo ya ka nomor dan ngin ron ya ka executive committee to kandidat halor kini ki kerukom ai tiket menta ya ki candidates play kalong gumno haki weki parti ka jing ni bat ka jing ai tiket ngatrai la pipej hamngan lagi parti ru kan nomna hi panlong ka babej bej kadang kalong teng teng ka haki primary unit haki block congress committee ila ban recommend yaunu nu baki sobet handai kat kum ka observation jong ka parti ngilap ba tidang don pat sado way ubak hamdon jingken men ban job tidang taw ngi ha ban sim hi ka decision ban ai ya uba don chance ban job tikan don hiang niang tai ten dai ngi community bagi ai ki bangi ai tiket ki don ni ka chance ban job pencahaya kandidat halor kita ki mat ki phong ba ka Kongres kan yakun menta ka kenti kani ka kenti ka bamenta ka Kongres kalong ba kawai nya ban highlight hagi pai ba yeki ai ki jingno senyang jong ka Kongres na ka benta ka rilum khasi ka jongi kan thop ya ka jelam me khalea nga trai la nga phaidin biang sa khandiat ka jingwan ra ya ki kandon treikam ha ka sikshidil ka badai ka lat banyada ya ki riti ki dustur jongi ka khandeu ka shap ka snong ka thau ka it ka hima ka rai ka snat ka kur ka jaj kita le se ki bagi pai ba ki sngungu ya ka Kongres tama kata kamat li kala long ka pensa slam pala hadu mentangi syu asngo kata ka sik schedule bikin wanra kita ki jing pen kala tama ka sakut sa tang hapo sarkar kebe boleh ka simpor hadu kata ka di amendment ka berang sakut menta ka di amendment ngai kan bat ya kan ka present sik sidil ha kan ka present sidil le se le kam don ka di sik sidil kumbalong menta nganai pi example ibaret hausnyam arajar khat sau Disember khat sau tarik ka high court ka ong ba kirang ba snong kimla syu ban trikam kimla syu ban ai ginu jing tho ai ginu snong ndang ile sa Supreme Court emno hap la ban ai namar la aibor apen khamti hagi kendon jong siksil kata kadika jingker khu na ka benta jungi pi te kamut ba men ha kaning idang wan ra ya ka tu ka administration jong ki dorbar snong jong ki dorbar dong jong ki dorbar kur jong ki seng samla jong ki sengkete namar bagi don ka provision juga sikdel ada kim don ngatrai nginom la ban wan ra ya kini ki dustur ki jungi haga kendon angi bas kam
Natau ngai bagadon ni ka jing sngongo. Tiang hande ka thong ka long ka maong mapi. Ka thong ka long banang penjanai, banang pen scam. Pi habon ra ya amendment juga sik sidel. Nyiapan husiar ba. Namar kala ban nang scam syu nang klan syu. Kala ban nang telot syu ro. Tenatau nak kaleng jungi kat balak ni persang kat balak bani ajeng mut. Ban insert ban bu ya ki jing ajeng mut ki ba klan nang bakan long ka jing mentoi nak benta jungi kinong song senang apa rilum kasih jungi. Kendia halor ki ka jingrung jong kaseng batmai kata kade ka VPP hakani ka district council election. Hatu kala ne eman pentut ya kalintia jong ka kongres bahkan poi kata katong. Pi ya kata kadai ki jing sisa baka jing mi jong ka VPP. Lasi film learn bahana kadika election melem hakani. Lasi badi ban job udam no. Ubam dei ban job ade ubadi ban job ade udam no ubadi ban rem pada job namar kadon ka jing kata hang ni hang tai haki benta. Ten kan long kumju hi ten nei bahkan pentut kata-kata ngam ithan kadon jing pentut namar bagi beri udang don ka confidence ya ka Congress Party. Tengnya pakin dia ka constituency ka jong pi. Hakani ka kinti pin yakun persya ya ka BBP ka HSPDP ka UDP minta ter. Ka ik baham syong seir ya ke kongres. Abakran yang asimat ka jing dei bat ka maukar pentrom kra gunsi. Ngangai bagi paiba jong ka maukar pentrom kra. Hoi ngas ngungu yaki bagi jet yang haus nem arja ka kentai. Bagi mi khmat na kani ka konsti badon ha sor shillong. Akaba ngalala ban pendiap bun ki kam. Dengan ngai bakani ka election menta ajara pusan. Gibriu kin pej lang kandidat naga parti. Handai ngat kin kampej kandidat ya briu. Ki ki bangalala ban no senyang. Naga benta ka jing mentoi jong ka mau kharpan dong kra. Bar kumjuru naga benta ka jing mentoi jong ka rilum khasi baro. Dengan ki pej ba menta kin but ya halor kita ki benta. Number 1 ki bangala persang ban le ki kam ki babha hang ne apa lokal liti jong ki snong ba bun babher babher hapo mau kharpan dong kra. Kawai pada kin pek ka ngala le apa district council nak benta ka interest jong ka rikasi ka jongi. Tikin buat nak kata ka perspektif. Tekemut hakini ki election local election on no ka pair na ka assembly ka pair na ka MP election. Nei. Ti katnu ba kibriu kin sim kamu fi pi kamu udai ukertong ne ka parti. Ka kamno be so candidate be kibriu be so ya ka parti menta. Ha ba phai mo khar pan long pra. First kin pe you briu. Second kin pe ka parti. Kamlong haki wei pada bagi first ki pe ya ka parti. Second ki pe you briu. Te hang ne pan ra jing pe junga kin kampanye ngong ya ka performance, quality, potentiality, competency jong candidates. Okay. Kam kadi ka urban constituency. Kum deputy CM jong ke HEDC ko an kli phi namar ngilai haki kot khobor ba kidon kita kijing doko hakur kom trekam jong ke HEDC kum kom penya ya ka pelapis tingka kita ki recruitment kum ta ter beli kimi kum kita ki jing doko trekam haka jing lap berkajing syam jong akum deputy CM CM bariam jong district council hoi bani compare ya ki wei ki district council ha not east India ngat rai nginang kham ma sibun mangi ngan ai fi small example ka garhil district council menta kadu tolop bapri kinong trela ar laisnam ajantia hil hadu menta kadu tolop adem raka arsnam kabangun ba ka district council jongi kadang kat bana kadang excited na kabenta ban ai ka babahatam na kabenta kinong tre na benta ki pai ba haka dikasi tendai kadang hil katu kani lese ka bangidon kam ban penbah kum ka service rule hapo district council ladon kam ban amen ya ka kenang bangin don ki recruitment committee di bandon ki promotion committee kaban long transparent te ladon kam ban phai shata te hajing di ba ka revenue collection tu ladai ban kat bana ban computerized in such a way bahkan don kanu ka leakage jong ka revenue collection te amdai tang kat taru hajing pe jonga wat kini ki farm ki institution ki companies ki bawan ban invest hapo rilum khasi hapo upur usam juga district council ladai ban prioritize khandiat kanu ka placement ka bakila ban ai ki briu jongi hangni tengah iku mu nongilam hapo district council bala don la atasnya don kam hi ban ra ya ka reformation
Ti siapa kira siapa kita investment mo. Kendiat pisngo yu halor kan ni ka mipa ko maki orang bakal pin mi ka sorkar nak pi pidan yu man orang long. Haka jing sujung ngam suwi hab bahaya katu. Namar ba alada ni simlut ni thilut di jaga. Haka katang jong kata ka investment agency. Kemud let's say ki jaga jungi harum kasi ken lut. Sakawiru lada lease kumbak nai pus nyam tam. Kalau long kumbala adidu hi ya ka rikasi. Tenanga esko justru junga kamlong ke badai ban wanra ada kani ka system. Tenai lada fiong ban bakidon ki farm kidon ki companies ki bawan ban kwa ban invest sang ni. Dan nginpe ya ka ya ki ka jumentoi na kam taki brujung ye dan specifically ngala ban ya kan tangi tai subject. Ndi ban ong ban fit ba khoi kam ya hap. Sakawi pat kamat ya keren hagan ke election kedai halor ke jingmi no jong kongres nak executive committee ke dalam kemat na ke NPP. Beli ke kongres ke shim yang kata karai ba. Pi ha jing shisha ha jing sngo jonga. Ha bangi don hang no nuru kadai ka thong hi ka long. Ban le ke babatam. Pitip hi kongres jongi don setang arngut hi. Ni trilang buat NPP with the very intention. Banyo ia ka banno senyang. Hagi babun ki jing ai jing mut. Laga yo long ka jide ber ka amendment ni ka successful proposal. Laga long ka jide ber ka ni ka bangirang pas men ka ni. Yung agi pas ya ka ilaka administration amendment ak arajar apulai. Ithap ya ka sengkan thai administration ithak ya ka seng samla ka dorbar snong. Nang ta ngiwan na ya ka dorbar kur administration lengba ka khasi social custom of lineage amendment ak arajar apulai. Kini contribution jungi lang nakabenta ka interest ka jungi. Dengan da ithan bakan don kanu ka jingdu jumentoi da ka jingi trilang. Tendai namar ba ki nong trai juga parti ibas ngap sharung seneng. Let's say haki nong gendong haki wi jaka. Yang ba no it is a most bangi di ban withdraw. Okay, ka timing juga withdrawal jong fikan. Beli hab withdraw hak ni ka por shwa ke election kata ka di jing keli jong pat ba. Pi ipat ba ki kwa ban bu itu jing keli. Kawi pat dengan kwa ban keli. Lese nak babu jinggeli nga. Pisu tu nga habban depend back haka ka decision jongka party high command. Tila ngam follow ngam pen ko ngu ka party high command ka position jonga kumu candidates le singa bandong kumu politician kai ka ban jaya nga. Dengan thai pisu tu haka bagot hap simbe ya ka ka jing snow jong ka high command ba ka jing snow jong pai ba pencai ngah khniat te kemut kumang ong pimine shock interview kini ki khana hapok ki taksi le ni haki dukan sha mo ki beri ki ong ba hapok kongres hapok assembly kedan hapok opposition haka district council pat kaya sno tilang bat ka NPP pi ko ngalong ye pi ba kanu ka ngidon la ka jongka jing tumu ka babaha ka jongi ha district council ngatrai baro khoj ngitip ha ba kamtam ngaladi siam barim la experience ke bun ngidon kami ka contribution jongi namar ngi shifting ba yo ba kan baklatang khendiat tiak ka jing ajing bun aka propose amendment yanungin keno tenai la ngam don lang ha ka executive committee ban finalize yaki proposal baro ban check kawi pakawai ka jing ajing mot kan sta ya kari kasi jungi baro kawai tani ta jing don jungi ngla check ka ba kawai pakawai ka proposal ka di banlong ka babian na ka benta jungi ka bikasi dengan so kumita ki balong beri crucial bangadi bandon na ka benta ka interest jong ka rikasi ka jungi to ti kumang pimine kum deputy CM jong ka KHDC bibat ruya ka ilaka bat ka tanat lo ndai nilai keren halor kita ki jing duko ha po ke district council la dalap bagi dan kita ki jing bakla kan ja yu ki members try pi ki ba let's say ki ba pau haka AG report ki wi observation na kalang jongi ka district council tang haka ni ka session ba dap la thung ya ka PSC public account committee ban study ya kan ni ka observation report jongka CAG but ngilai direction tu ya ke finance department but igewi department bakin persang banlum jing tip barok khoi kenang ba nginyo ban take step accordingly bar kum juro banang pen bahai ke terjam ka council filade belong meeting ke PAC meeting ni kai ki jing mi na
nama kadang-kadang tengah fast meeting jongka PSC, idang ai tangka direction dia ki all officers, bagian one hakan next, let's say hakan next part dia, ringkat ki jingtip ke bapnia, kenang bang nyilak ban ai jingmut, hakan jingde bagi department fair ban kampen bahai ke jingtrikam hapo dis council. Ikong amprim lingdo, iong ba compare lada ja ayu haki election district council, Henry pin omla ban shanslem lada pimya ringkat bat kaseng basensyar hakan jela. Kata nganom ya menjur lang hang ta. Nganai pi ke jing pen kenmau hendiat. Ar hajar khat saw. Hadin ba kumusiam jong district council. Ngamai de jumut bah bot chief minister. Hakapot kopor. Namaro kini ki kamrang ba shnong. Bat pi kenmau ru lawan ra ketu ain ban mai kerteng ye ki MLMDC. Ngiyang skam triang. Ban ya trilang hapo district council. Kamdon kenu ka krisis di district council. Khat saw, khat san, khat riu, khat nyeu. Kamdon kenu ka krisis. Dia ngam sngau ban ong ba lada kamdon lang bat komen ru kamdon ka jing ya. Tang bang idon kam ya ka isi ka pas klan. Menteri kam. Kumnung ila banyo kata ke isi ke baklan. Ka syong bag ini ki bala sajid la syai la se ki dunu ba sajid ka alsatrik la se dan bok bangin yo ki elected MDC ki balong ki ba ngelese ki ba snuto ba ki ba syampang ba ki ba don ya ka nongrim ka scam ki ba tengah semua ban problem ban jing ya ban ron ya ka setiap komiti Ngakli ba George ngan kli pi kaju kajing kli basim hatu kapor klada ini bangin introduce no kita ki laws ni ki an ban penyakhlat no namar pindapit menta UMDC ru ude UMLA ru laban long MDC tidak kata kaju hi kajing ya thau kamut de UMLA ru laban long MP kan hatu fisu klada kapor bangin introduce no kita ki laws kita ki an pi namar ba bayu UMDC laban long MLA handi jisa MP laban long MLA maka artikel sispak kendai pui kelak ren syai ba weu bri umla ban long MLA bat long MP weu bri unang mla ban bat R office ibayo office of profit kiong hapo ka sorkar la kadai union la kadai sorkar jela kajing ya projek kata kolong ba MLA long MDC lang namar katkum ka artikel no 191 sispa khandai fuai sispa khandai fuar ibatai bagi office hapo ka sorkar kat baka district council kam dei hapo ka sorkar tena tak dau kati ka artikel sispa khandai fuai spon kam apply u MDC tenring sutunat bah ka di amendment juga sik sidel menta nggak penrungi ka spirit jong ka ten sidel ka anti defection ba UMDC umla syuk ban sorry ngamut ka kam dei ka anti defection mo dong ngamut banong ba kila penrung ya ka we ka close ka baong ba UMDC ba UMLA la ushajet wa ba design no urut ya ka MDC kala rung ha ka amendment jong ka siksidel kamut kamdei ka artikel sispak na fuai sispak na fuar ka ba ta yang ni kandai ka sulong ba penrung ka we ka close masuk banlong MLA MDC kamdei ka office of profit kamdei ka ngamut banong ba kamdei ka tensidel dari kadai ka close ka bagi penrung hapo ka amendment ba masuk banlong MLA MDC tandai jing sisa ka jilap jong ka don ka advantage tu namar bateng-teng la do MLA udon lang hang tei ba udon nak sul nak mau ka por bangalong MLA MDC idon ki fees iba ki tax o ki share ki jongi ibang ide banyo sa district council ka sorkar ka penslam tendai ku mamele ngabu jingkeli karno ka share ka jongi brang sa jong minor major haban jubab accordingly anda poi di sengosel ngatho halor ka tu ka jubab apa assembly kin haban plai ka tu ka share kadang ki mentai tendai anyway ku balong menta kan sarung ka plus ka bagim sya UMLA MDC okay ta ngan kli persa fi kajing kli bakata kalong halor iba Vincent Pala MPCC president nei I laya aware biang ilayo so ba mukul sang ma lani ya ba George bikin wan biang sa kongres hatu kajing khang kongres ka play biang yaki diki kwa banwan pi ajing sisang ide ki para ki man ki jongi ngai kam don problem ya nu ru bani trilang maka thong jungi ka nam ta ka interest jong ka jela kham tam ya kaji su juga kam di ban don kanu ka ban khang yanu ban ya trilang yang properti kajing mino jongki hatu kalapin diko ka kongres hadu kata-kata kalapin diko namar ba kajing mino jongki
Pi hakaban kong gimi hadu khat angot. Dan kabar gimi sangot long khat prangot. Kan nyongot. Menakane gimi sa laingot long ar pungot. Kakta ika parti ya. Tinai wala kataru kasulong namar bagi pajba ki i ka Kongres Parti. Kata sulong ka adu mentangi dang long kumni kumilong. Te khadu khadwai basim. Lingba kani kejing keren kejongi. Lingba kani ke platform Didi Meghalaya. Kayak kita kejing kentu Bapidon ban aya kipat nong tebwood. Syab begini tebwood ha ka arpoi tadi uni bunai banwan. Kajing kentu kajonga kalong ba kipat ba baro hari kasi kijongi. Syua ban aya ka bud ban kersian ya you know. Dapen syongnya, dapen syong nong rim ha. Mde ban pe kan tang syau beriuru pe langi ke parti. Mde ban pe tangi ke parti pe langi beriu. Hab kat bala ban pilih kipat ba nong syong senong bakin dapen syongnya. So ban ai namar ba kumbang aju ong bor-bor na kapor ka election district council kalong kebadan kambah namar hangning yakren sepang kiriti ke dustur ka ki hok long try ki bang ju praktis bro sikata diladangim don hi kinong mi khamat ki ba ngothu ki ba sempang ki ba khlain ka perkhat ka perdain let's say kala aban fail ka district council habaka fail ka district council kan fair ki riti ki dustur jungi tenang daw nga apil ki pa baginda pensyong niya ba sywa bagin ai ka jingkersan Basim, kublesi bun yang por jong. Kublesi bun.